Menin ka sngi la dan iwe irirong ba ibla phone nga nakawi ka shnong ka bangam la ban pen pawang ni ba la karpar ri nga bangale ai namanta ayeng ka sem jong i habang e su ya kata ka jingkar pa jong i ngala klik ai kata ka jingya jong phi ba ilai tu anga ba mentai dan apeng ka jingya ka bakrau ya tu nga ba ka jingya ka kong ka dai namar ba ilok jong i la yo ya ka jingpang stro masin kha ya dai kun ba khadu jong i mentai lok chung i shuti apang bat imla ban trei bangata ban yai ban jeng watang ban kren ru imla chu menta bat sakwe ka jinge ka ba wan ban ka ying chu i ba kata ka lang ba mairu la yo ya ka chimpang stro bat menta yong hanga ba imdan i ishu ahinga sem watang ka bang padiru namar ban lej belaru imla shu barok shkita kabadang kaba idang la benit bela idang la ban pembiang hinga sen nri menta namar bai la yoy yang ni jingpang watang ban yai ru imla wala kata ru idan bai kita ka jingkermen ba ku ka sngin yo ya kamet ka phat ka bukoi ko khia ikar pat inga ba lada long kapala ba nginyarap lem ya i ba in yo ya ka bang padi ani ban sumala dishwa bat muju ilong hari ni video nga namla ban penpau ya kapten ya kasnong jongki Henry pila ban message yang namar bang labu yon warfun jonga hari ni video ban ngan batai bini ya kai kula ja ya kita kilong ying nagling jonga ngundan hi ban ong yepi Henry tang kajing karpat ba pin soba penyarap lem ya ni kilong ying kebedan pedeng kajingnya wala dapi kwa ban tip khamania phila ban message nga ban ngan patai sai namar ng ayo iya ka ipik adhar jongki nang ta kunju ikadur ngadam ban pensisya